Ka screening na ka bynta ka rta jong ki khynnah skul kiba ïoh mihkhmat ïa ka Subroto Mukherjee Cup Football Tournament ha West Khasi Hills District ka la mih ki kynrum kynram hadien ba ka la mih ka jingkynnoh ba ka la don ka jingleh shiliang ha ka jingïit bniah ïa ka rta jong ki khynnah, kaba la pynlong ruh ïa ki dkhot seng bhalang ban tuklar ïa katei ka kam. Bad ka la mih ruh ka jingïania hapdeng ki dkhot ka screening committee bad ki nonghikai. Ha kaba ïadei bad katei ka bynta, na ka liang ka District Sports Officer ka West Khasi Hills District, ka Kong Balarina Syiem, ka la pynshai ba kam don kano kano ka jingleh shiliang ha kaba screen ïa ki khynnah, hynrei la leh beit katkum ba ka long. Ka la ong ruh ba ka don ka jingpyrshang ban pyndonkam da ki birth certificate thok, bad dei na kane ka daw ba ka jingleh screening ka la kham shim por namar hap ban da pynshisha bha. Ka la kyntait ruh halor ka jingkynnoh ba ki don ki dkhot ha ka screening committee kiba dei ki coach na kiwei pat ki skul. Shuh shuh na ka liang ka DSO ka la pynrem jur ruh halor ka jingshah byrngem ki dkhot ka screening committee ha ki katto katne ki nonghikai kiba la byrngem ban thap lane ktah kti ïa kitei ki dkhot ka committee. Kumba ki jingkynthoh, kumba ki kiba ki la mih hapoh ka khubor ba na ka liang ka jong ngi ba ka la miet ïa kata, ïa kata ka jingmiet te nga ruh nga accept ïa kata ba ngi la bakla na ka liang jong ngi. Te kawei ruh ngan shu ong hangne ba balei ba ka poi ka por haduh katto, lane balei ba ka bam por haduh katto ban pynmiet ïa ki ïa u. Ka don kawei ruh, ka la long ruh kawei ruh ba ki wan, ki don ki skul ruh kiba ong ïa ngi ba lada ngi pynleh ha kawei ka sngi, lada ngi rah leh ha kawei ka sngi, ka long ka jingjynjar ïa ki ruh namar ba tang ka bai kali, tang ka bai leit ka bai wan ka jong ki ruh ka la ktah. Te kumta ngin banse kaba ngin continue wei ïa kata ka, ïa kane ka screening ka jong ngi. Te kaba nyngkong eh ka long ba balei ba ngi slem, ka long ba baroh kita ki snem kiba la leit ha kane ka Subroto, ba ki ban wan sha ka screening ngi shim beit 16 ngut ha kawei kawei ka team. Te mynta pat de nga sngewthuh ba ki skul ruh kin, da kaba ngi ai lad ïa ki skul, long lada ki wanrah ïa kita ki 16 ngut, te lada ki wanrah ïa kita ki 16 ngut, te lehse na pdeng jong ki thik lada ki wanrah 16 ngut ki don kiba shah reject ruh. Te kan long kaei kaei ka jingduh ïa ka skul. Te kum mynta ka sien pat de, da kaba pynshlur ïa ki skul bad da kaba ai lad ïa ki skul, ngi phah wan ïa ki ban don shi team shi team 25 ngut. Te ka mut kita ki extra khyndai ngut ki la, ngi la shim lypa. Te lada ka long na kawei kawei ka skul, lada ki wan extra khyndai ngut ha kawei kawei ka category, te mut na kawei ka skul, don ki skul kiba ïaleh baroh lai tylli ki category, te mut ka la long lypa 27 ngut. Te to kawei kawei ka dei kata. Te sa kawei ruh ka long ba hadien ba ngi la sdang ïa ka screening, ngi ïohi ba ki bun palat ki fake certificate. Te ka pynlong ïa ngi ba ngin da leh bniah lane ngin da peit bniah ïa kita ki certificate ïa kino. Namar nga kwah haba ngi leh ïa kano kano ngi kwah ba kan long uniform ïa baroh khoit ki skul. Te kawei kaba ar ka long kata. Te na ka liang jong nga ruh, nga la sngewthuh bad nga la mynjur ïa kata ka jingpynslem ka jong ngi ïa kata ka screening. Bad nga la kular ruh ba nangne shakhmat ha kine ki snem ki ban wan, lane ha kine ki sngi ki ban wan kiba ngin dang don kine ki tournament, ba na bynta ka screening hi ngin ym pynslem shuh kumne. Te kaba ar pat ka long ha ka jingkynnoh ba ka jing lane ka jingkynthoh ba ki don ki coach kiba coach ïa kiwei ki skul bad kiba wan, kiba don ha ka screening committee. Te kata nga kyntait bad nga kyntait mardor ïa kata ba kam don kum kata kaei kaei namar balei ba ha ka screening committee ngim lah hi ruh ban shim ïa kino kino ki coach lane kino kino ki nonghikai lane kino kino kiba don bynta bad kano kano ka skul. Kata ba ki coach. Te kumba ka long mynta te nga ïa kata nga kyntait mardor kam don kum kata hi bad nga pynshai ka jingpynshai ïa ruh hangne ba kam don kino kino kiba don ha ka screening committee kiba don mynta kiba wat na ka liang ka office lane na ka liang ki coaches kiba ngi don, ngim don ïa kano kano kaba ngi ong ba ki don kiba ki coach kiba ngi coach ïa kita ki team. Ngi kwah hi ba naduh kane kaba sdang ba ngin rat dyngkhong ïa kine ki jingthok, ïa ki jingshukor mo. Kumba ngi lap ïa kine kiba bun kine kiba long kine ki certificate kiba ki wan ïalam mynta mo. Te kawei ruh ka long ba hooid ngi lap ïa kiwei ruh kiba leh thok. Ngi da lap pleng pleng, ngam kwah ba ngan jer kyrteng hangne kita ki skul, ba kita ki skul ki tip hi ïa kata ruh. Te ki don ki skul kiba phah ïa kiwei ki khynnah kiba na kiwei ki skul kiban ïaleh na ka skul ka jong ki. Te kum kita ruh ngi la lap mynnin, kato ka sngi kaba ngi leh screening ngi la lap kum ïa kita ruh. Tang ba ka la dei shisha ïa ngi ruh ba ngin shim action lane ba ngin leh ei ei halor kita. Tang ba ngam kwah ba ngan ïaid ïa kano kano kaba ngin shu leh ha kajuh ka por. Te nga kwah ban ïaid step by step. Te kane ka long tang ka sienjam kaba nyngkong eh, kaba na ka liang ka office ngi shim, ha kaban rat dyngkhong ïa kine kiei kiei baroh kine ki jingsniew ki jingleh thok. Bad ngi ruh ngi ïeng ha ka jingshisha ba ngi dei shisha ban rat dyngkhong ïa kane. Te nga kum ba don ha kane ka bor ïa kaei kaba nga lah ban leh ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew, te nga pyrshang hi ïa kata. Bad ka long ruh ba lada ngi tip shai, ngi tip shai ba kane ka dei kaba thok lane kane ka dei kaba shukor. Te lada ngi kum kiba don ha ka bor, lada ngim leh ei, te mut ngi ïa sylla lang lane ngi ïa pynshlur lang ïa kata ka jingleh thok. Te ka mut ba ngi ruh ngi la long ba ngi la leh lang ïa kata, ngi la leh lang ïa kaei kaei, ngi la pynshlur kein ïa kita kiei kiei bakhot. Te na ka liang ka jong ngi te ngim kwah kein ba ngin leh kumta. Te bad ka jingkyrpad ruh ha kane ka por ïa ki nonghikai. Namar ka bynta kaba nyngkong eh ba ngin rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew baroh khoit ka dei na skul. Lada jin ba ki nonghikai ki la screen ïa ki khynnah naduh na skul, kin ym don shuh kine kiei kiei baroh khoit. Te ka jingkyntu ba ka jingkyrpad ka jong nga ruh ïa ka jingtreilang ka jong ki nonghikai ba la nangne shakhmat ba lada shuwa ba kin phah sha kino kino ki kum kine ki screening lane kum kine ki tournament, kin sngewbha ban da screen shuwa na skul. Namar balei ba nga ruh nga don ïa ka jingshaniah kaba tylli hi ha ki skul ba ki ruh kin wanrah beit da kiba biang ki certificate lane ki kin wanrah beit da kita ki khynnah kiba biang kiba long genuine. Te hynrei haba ngi lap pat ïa kaba kum kine, te ka long kaei kaei kaba sngewsih kein. Ba ym dei tang kawei ka skul, ym dei tang ar tylli ki skul, hynrei kiba bun ki leh kumta. Hooid, ngim lah ban beiñ mo kine ki snem kiba la dep ki la ïaid kumto ei ei, hynrei ba nangne shakhmat hi ngi kwah ban pynbeit ïa kata kiei kiei baroh khoit, ïa kata ki jingleh thok kein. Ngi kwah ban rat dyngkhong shisha. Namar kumba kiwei kiwei ki seng lane kiwei kiwei ki kino kino mo ngi don ki riew ïa ka sports mo, ki don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ka district. Kajuh hi ma nga ruh nga don kajuh ka jingkitkhlieh na bynta ka district. Lada ngam don kum kata, kam myntoi ei ei ruh em ka jingdon jong nga kaba ngan wan naduh na Shillong, ngan wan trei hangne ba ngan shong ha kane ka shuki, lada ngam don kano kano ka jingkitkhlieh ïa ka district hi baroh kawei. U Dr. Dipankar Das, u DM Cardiology, MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati, un don ha Nongbah Shillong ha ka 24 tarik u Jylliew 2023 naduh ka por 11 baje mynstep ha Woodland Hospital. Un don ruh ha ka sngi Saitjaiñ kaba saw man la u bnai. Kino kino kiba don jingpang klong snam ki lah ban wan ïasyllok ïa u. Call ha u number 9089097907.